Haga jingle kai Serie A peringkat Juventus Persia eka Verona. Haba pai syakna ke jingle kai boro artli kian hun ki akai da Marsigul. Adu bukut ke jingle kai. Haga jingle kai peringkat Sassuolo Persia eka AC Milan. Haga ke jingle kai ka Sassuolo. Kala khur ka nam job adin bukalala bat Pynliem ya ka AC Milan da Arlanot. Haga par ke jingle kai Serie A peringkat Intermilan Persia eka Parma. Haba pai syakna ke jingle kai ka Intermilan kalau khur ka nam job adin bagalala ban Pynliem ya ka Parma da Arlanot paleng bagan ke jing job ka Intermilan kaliyo ban ra lupa ya ka nam ladu jong ka Serie A menta ka Samoy. Haga jing la kai Premier League ha preng ka Bournemouth Persia ka Crystal Palace. Haga ne jing la kai ka Bournemouth kalau khur ka nam job adin bagalala ban Pynliem ya ka Crystal Palace da Lailanot. Haga jing la kai ha preng ka Aston Villa Persia ka Tottenham. Haba pai syakna ke jingle kai ka Tottenham kala khur ka nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ka Aston Villa da Arla kawai baleng bagna ke jing job ka Tottenham kadang don jingerman banne ka Premier League ha ka Samoy ka banwan. Hagwai par ke jingle kai Premier League ha preng ka Manchester United Persia ka Liverpool hagne ke jingle kai ka Manchester United kadang peteng ban khur ka nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ka Liverpool da Laila Ar baleng bagna ke jing job ka Manchester United kadang ne aka kerdan ka balai pat kalayo ban Rung lupa syaka Champion League aka Samoy ka banwan. Haga jingla kai La Liga peringkat Espanyol Persia ka Real Madrid haba pai syaka ne jingla kai ka Real Madrid kala khur ka nam job hadin bukalala ban Pynliem ya ka Espanyol da Arlanot padia gini ki Argul joka Real Madrid le ya ban thiap leng bo Vinicius Junior haga minit ka basan peusan mar haga minit ka ban riu peuhan riu. Haga jingla kai Saudi Pro League ha peringkat Al-Ghaziya Persia ka Alnassr haga ne jingla kai ka kenhuniele kai jung Ronaldo ka Alnassr kalamat ka namrem hadin bakala Shah Pynliem hakmat ka Al-Ghaziya da Laila kawai baleng bang ne namrem ka Alnassr ka don kamban job ya ke jingla kai ka badang sa ke jongka nang bakan yo ra ka nam ladu jongka Saudi Pro League menta ka Samoy.